Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kani kediga yaude lang bersipor, kat baka sorkar kadang kang ya ka yaudo, kumjuru ya ki wei ki yau ki hat. Hang ni ngiyo i baka ni ka jaka, kabadan hajan ka Anjali Petropom, bat ka Rhino Point, ya ka bala tipru kum ka Butcher Road, kalenti ka bawan na Tembi Joy la Neshani Mandir, ladap da kinong kayi jur dang step perngap. Kinong dia pateng ki wan tiet ya ki jor ki jep, bat penkit sya ki wei pat ki benta jong ki kapsor Shillong, bantau ki lat kamai jakpo, hakum gani kapor jong ka lockdown, kabalaya menta arbnai. Hapdeng jong ka jing yelek persya ya ka jing sapriang jong kunyang jingpang coronavirus, ka ei ka bang yo i hang ni, kalong bagi pait ba nong dia nong tiet hi, kim sun nyo ya ki kendon balabu, kata ban jingai iwei na iwei, bat bandeng ya ki mas. Namar bakalong pedeng, bat kam kulut, kathnem ga yo hagisngi baga sorkar ka aila di kibriyo, ban leit siyo leit pet, bat hagaju kapor, day hang ni, ba omdan nong pek nong kmi, kum ki volunteer, ki ban pek ya kata ka social distancing. Wat la ka hap hapo ka jing kmi jong ki bor sipay, ya ka balatip kum ka defense land, omdan ki nong pahara nakaliang jong ki, wat nakaliang jong ka Shillong Cantonment Board route. Aman tapat ngidan hakane ka yaw hasmit banpai yak jinglang jingman jong kane ka yaw bat hang neru ngilam baki beriu kim sem labur renti yak jing tha jong sarkar ban pencenga yalde iwai ne iwai pat lane ka baki ong ka social distancing bat hang ne ngilap ru baki beriu kim sem latap yak kemut ki sentur jong ki kumulap tha sarkar dak kita ki mas bat habang yakran bat u general secretary jong ka Snong Smith pelun ulai tu bahak kene ka yaw omdai tangkinong Smith ki bawan ndai baro ki breu ki bahak apo ka hima khairim ki badan kene ka Thain Smith ki wan sa kene ka yaw dan nakata ka daw kasnong kamlasu bantai lakam Kidon kidao balai omla bante lakam ya ka jinglong turmur jong ki pait ba bat ban kinsting ya ki jing tha bandon ka social distancing baru bandeng ya ki mask. Kawai galak bandai namar hangni hayo Smith kidon haduk kumba shispa frapun riu teli ki shnong ba marjan ki ba hapo jong ka hima khairim ki ba ki nong shong shnong ki wan bande ki marrep jong ki kum uphan upul ukajor presben ki so pat ki wei baraka jo ko por ban wan tiet ya ki wei ki marbam bat ki jingdon kam la ongru bahaga sngi yo Smith kidon haduk kumba ar ni lahajar ngut ki ba wan yo shani na keleng bat ki babon hi kim sung thu bat kim da saliatan ya kata ka social distancing wat la gadon ka Smith Task Force COVID-19 Committee ka bapek bat penyai rengkat ka jinge trailang bat ka Asha bat ki Aganwadi nrei dang duna palat ka bor brio kum ki volunteer Nagaliang chong snong kuma pilai tip bak Smith kade ka we na ki headquarters chong hima herim bat kadon ka we na ki yo ku ba hedu kadi kasi temut ba kibriu ki chuele banwan cha Smith ka mut kumba shispa para pundu tuli kisnong ki depend ya ka livelihood ya ka kom im ya lene ya ka kom ya ki bandi ya ki jingmi ki jongki ya ki jingrap ki jingrang ki choki hang ni hayo Smith bat ki buon ki bawan bat ngiyo i kini ki jing ka basdang chong ni ki jingpang ba ki pat ba kim sim khia hakaban dena kaleng chong Smith Task Force COVID-19 Committee ngidon ya kini ka ngila form ya kini bat ngi pentikna ba ki Asha bat ki akan wadi man kesngi ki aya kata ka awareness program na ketika office chong Snong Smith pelun ban penbana si ki pat ba ya jingdon kam bagi deban buat bet nanti bakin deng ki mas ki chong ki bagi wan sayo bakin nakaleng chong Snong hak cingi trilang bat ki Loom Foundation ngila bu ki sentek ki badan ki marangkat ka basin bagi pat ba nang wan yo sini ki yo ban sat ti ban le khut namar umdon pada goi kalat ndai tang ban le khut ndai hawat ngi i ki jing ko hakapor ka bakadang sedang kan iki pat ba ki sedang ban ibut ki deng ki mas na ka Snong ngile ban sami ki mas ki bang yo jingrap nang bakun hun ki ba fer ndai sukui nga try imat kanika kumba kilatip bagani kata kecingting kelas dang duna namar ki yo i ba ki kecingkot kecingki kelas dang ban yang ban wan biang hak Snong ke chongi tin na kata dang i sim sting nai nakaliang ke chongi ke task force bat nakaliang Snong ngi penting kana bat ngi dang ai kecing pen bana mene
hang tay hakapor suppose statement step nagaliang chungki asya baki day ban bur nanti ngidon da list baki nong wan hat smith kiri ban bur ya kini ki cing betha nagaliang ka asya bat akan wadi kat kum ke cing itrelang bat ka health department ke advisory baki ai maki kani kamdei ke cing tang smith kani social distancing kadi gawe na cing ka ba baro let's say khamtam sigi nong kendong ki kiamat tena kaliang ka chong ka dorbar sinong ha kijing sia ha bede namar kijing ka bingi sia himan kesingi ka de bede bat kibri gwan habang la kata ngila draw deck circle ban penti kena ba kini kibri gede ban cengai la kumnu simitar siteng na iwai nei ka ai ka bangi ai cingmut yak sarkar ka longpan na kaliang chungi nglapan kijing rap na sarkar bakan ai cingi trelang kila pha ya kibri na ya ki polis bandon lang bat ka dorbar song susmet kila ai cingi trelang nei ka bangi yo ibat kalong bakiman power kiduna Tena kaliang chung volunteers chung ikat bala kele hi ban yu review lada ngi ngim don hak uniform teng ke than bagi bri kun buat bej birunti nel dang idon ya ka force ka babiang la ne lada wan de security ne de ki na ka home department ka babiang ki security kemut ki ba ki don ya ka tak sing safety bakan buat perking ni te ki cingkat par chung abul dak sarkar ka kwa sya ban laj bandon kata social distance ka bolong ko wenik sing ka barok ngiamat akani ka por mo ban laj na kani ka baki bri ki me buat bej buat nanti dak sarkar sim ban penbiang ni bat bakini ki polis let's say ki ba ka sarkar kan pha la sel da ki ai ki jing batai ba bang bakir kan trei sia kemut hang ta kan don ki jing trilang lada ka action kam don ban sim ubri ru teng usim sting te nakaliang chungi kum kisnong ngi pen sngo ngi pen bana balda pemdeng kan don ka fine ka bisispa ka barspa kum la batai knang ban penlong ki bri ban deng namar de ka de ka we ni kilat kelang ti hendrei kata ka bang ngi te ka jing don kam kalong nak sarkar create awareness ka ba bang kham tam sinong kondong da kan nu kelang ti ka bahata man ai sing punwa ba ku por ban bu ki first let's say ban penting na ba let's say da ka ba ai da ka fine let's say kani ka khubor kan spread bat ki kan ngatrai kin ya but nanti ni ko kat namar ba ka snong chungi kadi ka kumong long pi kadi ka ko ta juma herem ki bri ki wan bet dunai ka hajar la hajar sisngi te ya ki nong snong ki but ndai ki banabar pat teng kim but nanti ya kani ki jing hikai ka ba snong chungi ka hikai